Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kum Shibanta ban Aiman Siem bat Penchlur ya ke Samla Pule ka Synod College Shillong ha ka laitrik unai weng kala penlong ya ka convocation day na ka benta ki Hindu puprangut ki Samla bala Pyndep ya ka kardan master ha ka subject education bat political science o Merelbons em MLA ka nongpo constituency ulalong kumukong san ha ka jingedan lang ka Dr. G. Lingdo ka principal ka Synod College Shillong, Dr. E.B. Majau, associate professor bat HOD ka Department of Education, Dr. Job Heck, assistant professor bat HOD, Department jong ka Political Science, ka Professor S.M. Sungo, kinohikai bat ki basyakot sngomha. La Pynkup Burom ya ka Samla, Kelida Sumer, kabayo 4th rank, ha ka MA Education, bat ka Samla iban kentio nongbet, kabalayo 5th rank, ha ka MA Education, kumju ka Samla pin ishisha wanyang, kabayo he marks do, ha ka MA Political Science. Haba ay jingkren uba Merelbons im ulay men siem iki Samla Pule, bakin nang yay lebha, ha ka jing im, bat kamtam ha ka jing Pule, bakin dang bateng, bat ban Pyndep hadu kakardan PhD, kumjuru bakin yang scam ha ka nongrim bat bakila ban kentio ya ka emlang kasalang. Pada jet san Honorable Lamare, Kiba,